Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Lehse, kan long kaei kaei ka jingjia kaba sngew thamula bad ka bym pat ju jia koit, ba ha petrol pump ïa ki kali la ju pyndap ha ki tanki da ka umphniang petrol lane da ka umphniang diesel. Hynrei ha kawei ka petrol pump kaba don ha ka jylla Madhya Pradesh, 19 tylli ki kali, kiba dei ki kali kiba ju synran ïa u Myntri Rangbah, la pyndap pynban da ka um ha ka jaka ban pyndap ïa ki tanki da ka umphniang diesel. Namar ba ki kali ki la thut, ki pulit ki la hap ban shu wan tan noh da ki kali khwai, bad ka sorkar ka la phah khang khyrdep noh mardor ïa kane ka petrol pump, bad ka la bthah ruh ïa ki pulit ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah halor kane. आन दो, आन दो, आन दो। सीढ़ी कर लो। रुकना। रुको, रुको। ये डायरेक्ट। चला, आन दो। बस। From the hills of the east, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.